This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here. Nakajingla jong kawai kasamla ban wanra nam bat buram ya ka jala barok kawai hadien bakalala ban poi sekliar ulum tha ubajrong tam ha kane ka perthai ulum Everest kala dan ka jingpan krea na kalyang gi bahyeng hasam jong kane ka samla nalor kiwai ban penyang buram ya ka ha ka sngi bakan wan pai sekane ka jala kata ha ka arpoi terik jeliu arja arpusan Kini kesamla kini kebeli itu kerteng kum ke Refinas Warjri Arpos Nam Karta ke kun jong ba slur bor Karmendai bat ke kong Diamond Sea Warjri bat ke bapule Hasin Anthony's College bat ke Badon Bentaru bat ke Cadet jong ke 61 Meghalaya Girls Battalion NCC. Ke jingla jong kesamla Refinas ban kiu yo lum Everest ke deiling ba ke NCC Mount Everest Expedition 2025 hakaban nakalyang jong ka ban laipu prangot ki weipat ki don hakane ka kanhon kilala ban kiu yo new lom tha ubadan ya ka jingjrang ka ba prajar praspa sapu pramitar hakakat pratrek jemmang arja arpusan hakapor kumba sau baje sau pusan minute men step Kadai ru kasien ka basau ban don ki nong Meghalaya ki bala ban kiu yo new lom tha ubajrang tam ha ka parthai hadien uba Gary German lamare unong shondor ka Discovery Channel ubala kiu ning kong do yo new lom house nam arjar khat ar nang tapat wan sa ka kong wan sok marthang ka police constable house nam arjar khat lai bat ka Dolin Karbhi ka NCC cadet barim Nagari Boy district house nam arjar khat rio Haswakane Refinas kalala ruban kiyo yo Mount Abbey Gammon ubajrong nyohjar laispa sanpusan mitar bat ubadan hajilla Uttarakhand. Yakani kasamla an penyang buram hak Omroy Airport nang tapat sa hak Assam Rifles bat khaddu e hayeng sa jongka kepadan hak Kenton Umon Latkor. Habatin pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya